Haman ki jingdawa ki bala pelong da ki samla puli khasi kini ki perlok karu ki penpau bit ia ka jing persya ki jing kren ben menta ka kentiru ki babun kini ki perlok karu ki sim kabu ban khro pen ken riakno ia ka nehu sha karu hills kini ki perlok karu ki lakwa palat ban yaklat perlok no hanrai ngipat ki babun ki karu ki bawan Asam Bangladesh ru ni aikam ai yingwai di jaka kum ta ter kani kadai kapus kaba las preo step hapo ki rensan social media ia kaba la pelat da usangot kersiuri